Shubor nakaslem jong unong san hima. Unang wat RTI bapau khmat ke jela uba dispar sing rani habaya kran shakilat pathai khubor halor ke jingyo jong ki kot kisla na kislam trekam bapher uloong baka seng NPP klale bi an dak ba penyang ya kate ke office trekam klempan jingben uba dispar sing uloong bana kalyang kislam trekam jong ke seng NPP ka klem ai satya ye jing tho ban pan jingbet ban shna ya kate ke office uloong bakat kum ki kendon an la tho ba kinu ki basna ye jing tai kidon kam manwan ra ki jing shisha lingba ki kot kisla ki jing dro ki sernot bat komta terter uloong ru ba slam trekam ke NPP ki lale persya ya ka an habaya de ba jing pen khalam ki dieng ki badan ha kate ga jaka khlem pan jing bet now deputy commissioner ula batai benya bagate ka jaka ka dei jong ki kornong klau bala ai wa ya ka dau DC hendrai kat kum ka kai phot bala yo do ba despar sing lalap ba ka jing tho jing siu bai wai jong ka sarkar ka don tang hadu snam khat khandai spa nyo pu nyo habede bakataka NPP office hangtai bat kidon re ki RTI ki ba ya ha bakatai ka office nungko ya kwa bana hingne kalong kalor ka RTI bangayo na po office jung DC habede bakajing pan jung aya ki ya jingdon ke area jung jaka sarkar ne ka ribulan hapo shalom te habede bagane katkum ka report bangayo ha ka ar husan tarik akos arja kuar ke thu yang a ba jaka ga ribulan ka badon hapo is kasihil kadon lais pa prap khandai hektar kamut kalong si akal si hajar akal duna ti habede baka list kaba kiyo jaka hadu menta bayo jaka hakni ka kormenlan kadai ka political party benongkong dekat SHPDP plot 61 located Alam Mukhra area Lai Hajar BJP area Lai Hajar NCP area Lai Hajar Meghalaya Pradesh Congress Shipho Hajar kene po Bishop Cotton Road nanta NPP Shipho Hajar apo European Ward opposite BSNL Kota ke UDP kayo Shipho Hajar square feet Alai Mukhra ti habede par ki ba thamai ki bapan jaka na sarkar nam ta banchna office kamanangkong gade ka jingpan jo kane ka land for office of commissioner for person and disability Meghalaya Shillong kabar kade ka land for Meghalaya college teacher association kini di jingpat nam tan panjaka sarkar kabala kade nam ta ka office community hall of Lower Limia Dobar Hall nata ka basaw de ka land of construction of residential quarter for officer staff of the office of subsidiary ministry of home affairs government of India but kabasan kade kabapan naka PDF na mantaban sina office kita gide ki bangayo na ka office DC ka arsantarik akos arhaja arfuar ti habede bat kanika namta ka tai ka office jonga NPP yang tai po Hajan Residential jong Chief Justice of Meghalaya habede bat tai ka RTI bangapan nangkong yang apan ka bangayo ka report kade ka arfuwe kade artli kane arfuwe Julai arjabar kane ka katkom kane ka report ka point number 3 ngapan ya ka deed of issuing of permission stroke NOC for starting the work and zero copy of permission. Kan mau kan zero copy of permission with detail information including number of floor. Te habide kan ka RTI hangne ka pau ba kimai nga ta zero copy of permission. Ngane photocopy ka bangapan ya ka permission ka bala issue syaka perti NPP. Te habide kan ka number lain ngalapan ka we RTI haka khadwe tarik Jun Raja Arfual lembaga online RTI kenapa khadwe tarik Jun Raja Arfual lembaga online RTI hadin live banai ngayo akan report menta ngayo akan dai tarik September Raja Arfual tikane ke RTI ngapan katkom kendon juga Meghalaya building Meghalaya building notification khandai tarik menai balai Raja Arfual katkup kene ka Meghalaya building section 3A3 kene kano ki beri ki papan permission ki dei ban ai ka drawing structure ka building plan submit by the official of the national party for building permission to erect and construct
NPP office building at Bibar Road near Chief Justice Resident of building. Te habede bagane te ki ai kan ka report hne te kedon ka DPR ne ka DPR hne ka jingpe hne ka biang. Habede ba ka ar pade ka bangapan habede bagane ki dokumen namta ban submit haswa ban yo permission kani beron kamba. Ki dokumen namta ban submit haswa ban yo permission kani ka katkom ka building bylaw dated kat kandaitrik banai bala ar chuwe, which is clearly mentioned about the information accompanying application for building permission like documentary evidence of plot ownership, site plan, building plan, general specification, seismic certificate. In this connection, I request you to provide photocopy of all the necessity as noted in the requirement in Schedule A4 submitted by the official of the Meghalaya NPP. Tihabede bagane ka information bangapan ka baar kalong ba onda lapo hang tai po office hang tai ki penkela ya kani ka ya kani ki information ka bangapan mga ane hajing siya ngapan ya ki dokumen bad kini ki ba submit aswa ban ai permission ki ai ki hangne ki repeat ban ya kani ka bangapan ha ka balai ka bang ai ki seal list patal ane ka list ka pata bagi ki ai de kani ka ju hangne. In this question, I request you to provide photocopy pata to the undersigned. Kani jinsya kani question number 3. Nri kani number 3 kira mana kambal tu. Te habede bagane ka ba r ki ai man kani ka sim as above kabala enclose kani number 1 ka bang pan habede bagane ka building bylaw. Te habede bagane building bylaw hangni ki kot kisla lo I hangne ki kot kisla ban submit hangne kiwe na du ka seismic certificate nata ka drawing ka DPR block khai hang ne ka biang hanre ki jingdu na hang ne ka long ba kat kom ka list agreement ba DC ka ba komik ba kane kat kom ka list document ba DC hang ne la sho shai ba kini kinong chimwai kimla ban pen klem yudien. Ta number 1 kimla ban pen klem ya udieng badon hang tai po jaka klem ka jingbit UDC kata kemut chwa ban submit ya hachwa ban submit ya application ban submit apa muda de ban submit kane ka nosi na u DC kata number 1. Number 2 kade hangne la tho ba that the lease shall not construct any building shed or other structure. Ini atau kani ka lease agreement but DC shall not construct any building, shed or other structure or alter the external structure of any building erected on the said land without the permission of the deputy commissioner. Without the permission of deputy commissioner. Te hang ni ka pau ba ya kini ke klemdon NOC kat kom kani ka ba yo RTI ne klemdon ke NOC ka ba enclose ka ba IDC ka number 1 ka de ka NOC ada mata pen klem gi yaudi number 2 ka de ka NOC na mata ban snai building klemdon hapo ka RTI ka banga yo na tai nam hu da kalau kani agreement ngan ya tu EP ba kani ka agreement ka de na mata lai po snem ha ka jing siu ka ba tang chi spa khat san ka snem kador ka baywa ha namenta live posnem ha ka jingsiu namenta chispa khatsan tengka sisnem ba kane ka parti NPP ka de bansiu shau DC ka jingli ka long ba balai ka revenue lan kamla ban ai sendon ye jaka upai ba de bentip ye ne balai ka revenue lan lengwa DC ma de DC de ukustadian head namenta ka revenue lan hapo selong Mar kari benulan sewa selong kadai habak hambuan ni kadai kejaka jong ikut nong klau. Bal aiwas poka Queen of England haka 10 tarik Disember kat praspa Andrew Pulai. Lengbau u o be nong klau. Kadai kari benulan bal aiwas. Ini jadi material ni. Ti kadai kari benulan kadai kejaka jong ikut nong klau. Namar ba kadai ka lislan habau bisi ai seno rumla banai du jaka. Ulum la ban aidu
Hashwa bagi kita kinong simti lan gilisi. Hashwa bagi kita kinong simti ya kata kajing ai bisi ru. Shwa ban le kan no la kan sha kan lis kan agreement. Kim la ban pen claim you ding, kim la ban snabel ding claim kajing bit jong u. Disi kan lak chen chai ha kan agreement. Te kum kan ma yo pi ba kan ka jaka jong ku dong klau. Ka ku de jing sha ka lis ka ku khat khandai spa an ru a. Lis tat ba ka government of Meghalaya, government of India kanang siu ya bai wai pe de kan ter bai wai kan. Kaun ru pro nang siu san phu tang ka sa ki ku dong klau. Ri pusan no nang siu san phu tang ka sa ki nong klau. Thos nem khat khandai spa an ri phunyo ro nang siu san phu tang ka sa ki ku nong klau. Khat khandai spa an ri khundai ro nang siu san phu tang ka sa ki nong klau. Nyu pusan no nang siu san phu tang ka sa ki nong klau. Ka last payment ka bar siu sa ki ku nong klau ka de hau khat khandai spa an nyu phunyo. Kani ka document ka pensya ba ka jaka hapo social long ka de be ka jaka jong ku nong klau. Kalis kalakut ang sinem khat khandai span rifuar takadaw udusi namla ban aido ya khandau shano namla ban aido takadaw ba wai lang ba kilis ba kani kalis kalong ba kar kumen dong life ho snem kador kalong sispa khat san dengka sisnem ba de ban siu sha ka office jong udisi ti ha bede ba kane naklanjonga imat kadoni hang tai ba ka sudon takani ka material ka basomit na ka office jong MPP kum ka building kum ka plan ka seismic certificate ka permission ni mat hadu mentam pat yok kum no takayeng building takayeng kum no ka building kayeng lada yaki brio kius niu usnong paniap tiet senong namba ba paniap dagi bagi rius niu Lagi jingkeli ya kini gibriu jong sarkar ki lebe an gumne upai ba am le amno tang pai ba so thu ya kata le amno ya kini gibriu ki ba lebe an la da kim lebe an balik kim submit ya kini ka annexure aku paying dokumen saka muda aswa banyo permission namar bangapan ya permission copy of xerox permission hangne ka RTI ka bangapan ka bangayo ka arkuwe tarik Julai araja kuar hangne ngapan xerox copy of permission hangne claim ai yang ang jero kapi kita kata body language jong ni ka RTI ka pa ba ka NOPP office ang tai hadu menta kam pat yo permission bat nganom su thai kan ne nganom su thai kan ne la sha ngan so mit biang so ti ai ban ya thu yo DC ba hangne chu ai yang ba issue of permission ka dei aku bi somba araja arpo ngan kali UDC hato nakaliang jong pila IM ganosi nam tabat snabel di kata namkong PI NOC ban kot igidi kata nama ar bat kumta tetel la sha ngan somit biang sakwe kata ar ban clear sendon ya ka jing ar datien jong pa iba ya katai ke office NPP hang tai ban somit ke NOC aspect agreement da kadai ke ban somit ke NOC now DC NOC number 1 kalong ke NOC nam ta ban kot igitris number 2 kadai ban snabel ding Kisu ai te kini material ka DPR te biang tip top seismic certificate biang lo do selong ya the end of the day kalong ba kipit na ka agreement happen biang gitu DC hap inspect yang building atau live husnem balik snap ha ne kalau belum taro live husnem kalis kalong tang spa khatsan nang ka sisnem disna kan ke building SABC la ba na mai ka tamte mon taro. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.